dang mi kisngi dang yai jelai ki kam sniu hapo jukan nong ba shlong wat kum ju ru hakleng kri khasi chantia hakba kiseng ki ba phe ki julai ki kan khanra ba bun ki chaka padhaman la ki jong ki district hendrai ka long ka ek bom la ban mudur ba ha ka chanmi ju ka khnyo tre gu jumang ar jar pusau ka seng HYC kala yo byang ye ka ban lej ka ban khanra sa ki than ju ka opa mo pram la ni jhalu para bet kila yo byang ban pat haru arphong ut kinong ti drugs bet ki ba suba khai yo no jing di bashir khai pat ha ka jing khanra ju ka seng ha te ki chanmi na ki te ki breu kila yo ya bun chat ki tiar kum ka wat uternem screwdriver kenja uternya inject pat drop pat iman ki ki breu ki jule ru ki kam tu kam thim te ka panun kam te ki chatiar pat ha ka ni ki jing khanra ju ka seng HYC ki ba bun hi kim de ki khasi henry ki de ban ki wi ki jat ban reu ka palong ka jing pun tho bria ya ka bri nyu trap hi barau ka wei Acha se kalau mau. Mana badan kalau. Boleh. Mana sekarang ni? Betul. Itu. Jangan udah. Hei, untuk anak weh. Clean tang. हम लोग एक साथ कहीं से आए तो सर I'm not talking to addict. I am alcohol.